Ka All Hynñiewtrep People United Front, kawei na ki seng trei mon sngewbha hapoh ka Ri Lum Jaiñtia, ka la lap ïa kawei ka petrol pump ïa kaba ka seng kam shym la kwah ban pynpaw kyrteng, halor ka jingleh thok jong ka ïa ki paidbah kiba leit them umphniang ïa ki kali. Ka seng ha ka jingkren sha ki lad pathai khubor mynta ka sngi, na ka liang u sekretari ka seng u Bah Chandame Sungoh, u la ong hynnin ka sngi ki nongïalam ka seng ki la lap da lade ïa kane ka jingleh thok leh shukor jong katei ka petrol pump ha ka por ba leit them umphniang 5 litar na katei ka petrol pump, hynrei kitei ki nongïalam ka seng ki la lap pynban ba ka umphniang ka don tang 3 litar kaba duna 2 litar. Te hadien ba ngi la lap ïa kawei ka petrol pump kaba leh thok leh shukor ïa ki paidbah, khamtam ïa ki nongwan them umphniang. Te na ka liang ki briew jong ngi la leit thep umphniang ha kane ka petrol pump kaba ngi ngim kwah ban pynpaw kyrteng. Te ngi la thep 5 litar bad ngi lap ba ka umphniang petrol ka don tang 3 litar. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih. Namar tang ha ka 5 litar la duna lypa 2 litar. Te khamtam leh ïa kito kiba thep 10, 15 ne 20 litar lei lei shaneng, ka jingktah ka la jur bha, ka jingduhnong ka la jur bha. Bad ka jingshah thok shah shukor ki briew ba lui lui ha ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ka la jur bha. Te namar kata, da ka mynsiem kaba sngewkhia, te ngi kwah ban buh ka jingkyntu bad ha kajuh ka por ruh ka jingmaham ïa baroh ki trai petrol pump, ki manager jong ki petrol pump bad ki nongtrei jong ki petrol pump baroh hapoh ka district jong ngi, bad ym dei tang hapoh ka district bad wat hapoh ka jylla jong ngi baroh kawei. Ba kim dei ban leh thok leh shukor. Ki dei ban pynbiang bha thik pa thik ïa ki paip ki jong ki lane ïa ki tiar ki tar ki jong ki, hashwa ba ki kin theh lane kin ai ka umphniang sha ki customer. Namar balei? Ba kumba ngan leh ong mynne, tang ha ka 5 litar ruh shah ktah haduh katta. Te ka dor petrol pump, ka dor petrol katkum ba ngi ïa tip mynta ka long 97, 98 shi litar. Te lada shah thok da ki 4, 5 litar, katno ka jingktah? Namar ba na ka 1 litar 97 tyngka. Te lada ki ïoh ban lute mo, lada ki ïoh ban lute ka hok jong paidbah tang ha ka 10, 15 litar na uwei uwei customer, ka jingleh buit tuh lane ka jingïohnong ba be-aiñ jong ki ka la jur bha. Te dei na kane ka daw ngi kum ka seng, na ka bynta ka jingbit ka jingbiang jong ki paid nongshong shnong jong ka jylla baroh, bad khamtam ïa kito kiba im ïa kpoh da kaba kamai taxi, da kaba kamai tourist kumta ter ter, ba kin ym shah ktah kein. Te dei namar kane ngi kyntu bad ngi dawa ruh ïa ki petrol pump, ïa ki trai, ïa ki nongtrei baroh, ba ki dei ban pynbiang ïa ka rukom sam umphniang ka jong ki. Bad ruh ngi hi kum ka seng ngi buh ka jingdawa, ka jingmaham, lada ngi lap ïa kino kino ki petrol pump kiba leh thok leh shukor kumne, ngin ym map shuh bad ngin ïaid beit da ki kyndon jong ka aiñ. Bad ha ka jingïadei bad kane, na ka liang jong ngi kum ka seng, ngi la ai ruh ïa ka jingthoh sha ki bor kiba dei peit, sha ka Meteorology Department, ba kan leit thew leit woh ïa ka rukom ai umphniang jong kine ki petrol pump baroh ba don hapoh ka district jong ngi bad donkam wat hapoh jong ka state.